Kubor nakaslem jong unong san hima. Kublai pi perlok sa sini pedang sobai pi chane ka program ko jongi kablalam speedo nong san hima. Ti perlok menta sa sini lawan biang ni apo the Shillong Heart Clinic. Kebanwan bangi wan banyak kendu yai Dr. Senrang batkan wajri hoi nak kalian jongi nong san hima. Ngila ada buan teng hang ni apo klinik jongi banyale interview dia bai dai batkan ka cardiac arrest. Ti menta sa sini wan banyak kendu i abai dai batkan ka Tavi. Kepada ka taka sin ke benikong ke bakile kan ke tavi kan ke jela ke jongi ke beralih di Dr. Senang batkan warji iwi nong pang ilong kemi bala nyo saus nem kerta nanti lepo suara ka santrik mentau penai cemang arja penriu bak belalong successful tinggi hi doktor bain batai khamba bai dei bakan ka tavi bat yakta ka jipang ke ini ilong kemi layo ispo pri doktor Meshwan sahisin ke por ke kerpang ke jupi flap lai pon ta kan ka program ko jongi tinggal i hapo ki kot khubor ya kata ka jingle tavi mo ke tavi kepada kesien kebenikong bikin le kan ni ka jela ka jongi kepala le ta mapi te kede pilan batai jipang kan ka tavi pad ya kata ka jipang ji tai lok ni so katavi ke bangi le mana kan si menikong yang kata katavi ke de transcatheter aortic valve implantation kata ka de ka bangi bujli ni replace na ngia way u thit da yo way u valve apa close na ubla sneo ta valve ngia u ta aortic valve okay ta aortic valve u valve ba udan ha close nam u valve ulong kum gajing khang ba play ba khang ha ka por ba ka khang ka snam ka sakut apa ba ka play ka ya chakmat kata kalau kan no ka gajing ya ka berhenti ka jong okay mereka nanya ki snam ki sedang bandon ki jingthot ki tu ki valve kan kajing kalongkom ki jingkhang ki kopja ki sedang ban no ki sedang ban sakut no tu kalongkom ta kamju ki tu ki valve ki lapoi ki nyopho ki prapo snam ki sedang ban ba ban play kena ban play ki play ba shu ka sakut no ka snam ka block no tu tingi hapan keliang no ki ta ki valve te kata ka de kajing pang ki jong tai mi tai mi ide nyopho saus snam ide na sora kajing wan kajong i shangi kade ha ba ikon ba idam kajing at ka kajak i that ban yat i tanga yat palap ki mau kendon i kiu tu la stang pang shadem la stang that ya ban shong shwa shi pang ya ban up dai la kham su yarap ila stang ban kiu biang pada kum ta shi ta te kala nang jur pada kai te ha bai la wa ha por bagi wan shangi pada ngi yo ban le kitas ka ECG ba ka echo ka scanning yung long snap ngilap ba ka jingthut ka deha ta valve kai tika tika jipang ka bayo ini long kemi kalong life threaten hoi it's just life threatening kani nomor ba lada ka tu ka snam ka sakut sam to kilaban kelon ka sa kilap kan and kadang ya ki por ultimately kadang ya chakma di lada pem sumar ka tu ka kan poi be ha ka untuk long snap sa fail be kan poi be kita sam reus nem chakmat ti kastang man ya chata te kadon ji per yu pad hapedeng ka tavi bat kani ka open heart surgery hoi so ka tavi ka bangile bangi ngiong ka transcatheter kamut ngi thep le kita ke catheters ki long ki pipe ki barit bagi pipe ngi thep le kita ki pipe lengba kani ka khajat udang thit snam ka khajat u bahe lengba u tau thit snam ngiyo ban rung hapo uklong snam lengba kita ki pipe pat kita ki wire ki wire ki berit kan tie nimdan kam ban puat kan jige pher ka long ba ka open heart surgery so ka por ba man shwa ye ki breu ba pang ye uni valve ku ne usneu no uni valve ki kelyang ye ndrei ka jing kelyang ka jugi ka pher ki por mo sha ki le da ka open heart surgery ha ka open heart surgery ki le kom no ya tu klong snam ki haban play kan ka sadam so ki ot banang ni na pedang jo sadam ki haban play um to ki lale ha general anesthesia ki la pinya play ki la tap to intubate yung patient ki haban ot na ni na pedang ki haban play kan ka sadam ki haban ot yo klong snam ru rung hapo jong klong snam weng no yo tu valve belas neo tap pada way bermai kata ka ba man chwa ki jule man chwa mentaro ki dang le ba Ndrei
cái ba long bat kan nang ya ka jing start science ka jing krisna ka technology ka long bat mentai ki lap bang hila ban thep ya kata ka ju uta valve lada usniu no uta valve hapo hila ban pen keliang no uta valve claim ka operation lada ngile claim ka operation ngile da ka kata mi tavi kata ka tavi bate ngin kam ban ot pemdon scar pemdon kam day shoe ka major surgery ka long ka minor no ka surgery ngi sulit pe nakajat ngi thep lagi pipe ngi auto valve ngi tap lemba kita ki pipe ngi khliap ba valve ngi tap lemba ki pipe bisa bisa play pa u hang tu apo kata baro kalong betang nak jap ngim puat ye don ka jot kam don ka jing dak kam ska don skar ye ha kejat kam le ki patient ki nong pangru ki jam kloi ngi dadap tu hadin tang sudah bi la long conscious laเป็นมัดเองตัวกีฬาละบัญญัติกีฬาละบัญญัติhadin tu kitaกีฬาละบัญญัติhadin arsกีฬาลิชีกีฬาตริกรรมso ka ta kada ka pair ban open heart lagi ka ban kham ka ban toy e ka long ba haki kan ni ka jing pang ka long ka babun e ka de ki bala kham he karta ha ndu phau nyu phau sejrong ken yo e ka de ki jing pang namar ka de ki jing pang ki chokar ka jing yat karta ti ki bun pada gini ki bala yat karta ki don kamet ka jungi kam dak klanchu bahkan la ban sya ya kata ka operation ka bahe open heart surgery kam kila ru bandon ka sini kila bandon ka diabetes ka diabetes ka blood pressure problem kila bandon ka kuntan te kila bandon ki wei pade ki jing pangru ki bandon lang ha kan la ka tu karta kala sedang bandon bi ta ka daw kila long no high risk kanya ki risk kala khambon banle major surgery te kita ki bandon high risk ni mentang ni sedang ban le no ada kata kan basuyat klaim operation ka simpor kan simpor ko baka no e ban le kan ban pendap ban le kan tavi trai kan kuntan kan minit 20 minit aduh saya kentai kam daslam tan kentai steng kam da dai tan kam daslam kinong pangru kitang su ni su penyap ler ndiap ni su ai tang bakin lat ka jengpang bagi ngim da long kum ka general anesthesia ngim ai ka ni penlat tang jengpang kim da ngau than ki bro tibali ka kani ka tavi kalong ka ba bhatam banya kani ka open heart surgery em kam dei ka ba bhatam ka sulong ba kidon ki nongpang ki ba hadu mentaro lada udang sneo tu hadbal ngin ong pi le shoda ka open heart surgery kidon ki ba komta ndi kidon pade ki ba ong ngin ong pi la bha da ki ba da ka tavi so kidon ki jat patient ki ba bha da ka open heart surgery kidon ki patient ki ba bha da ka tavi open heart surgery lada pi ki dang duna ya ka handri postnem nyo postnem and kim don e ka kim don bp kim don sini ki dang shat dang klan ba ya ki ngi nong ka dang bhai pi da ko open heart surgery namar ki dang la man tolerate ka operation ngi nong pi le da open heart surgery henry lada pem lada ki nong pang ki la tlot ki don jeng pang khalai ki jeng pang diabetes ki pang sini ki pang bp and kim da klan than ka met ka pat kim da shat ka klan than ya ki pada ka bha ni le da ka tavi so kata ka long general kan ki bun pa ki points hapen ki dak ki bangi hapan pet lang man hapan ai lang baro ki option kan kalau kata dia ka jela asam kila bun bale ni tavi kila ya bun hi asam du kadang duna ba nama kadang dei ka teknologi ka kadang thamai ba apo asam nga try pat palat ya ki spo e ta pat don tanti Tengok ka hospital ka ba dang le akan ke jela jungi kan tavi mo kan ditang apo super care hot nga le tang super care kan ni kan de ka sin ka baning kong ka de super care hot tengok hadin balade ban le kan ka tavi ko itu yang pang hadin kan si layo pa ban mi na po hospital e arski ada arski la mi hot hakat ski ka baning kong bangile dan hapo ICU ban recovery weekend ibu ishimit ICU ka hasingi ka babut ila po shawat isong shisngi hawat akasingi ka ba bot ikato ka dai lalit siya kamun bakin kadru ka kloy ba kata ka diga jeng phe ladang ile open heart surgery ki shong ICU ar lai singi hadin ar lai singi kan sapoy shawat in shong hawat ar lai singi nyo shpo singi ai pindan hospital ndai kani pade ka number bang kam dan don than ka jing put ka ba he ka kloy ba man recover tang ar singi bi shong hospital ada
doktor iyo pergi bahasa selamat pi apa ile kan tapi Benakani ngi adan manga ngi don ni doktor badang sujoin mentai Dr. Amethyst Bamon cardiologist tengi adan ngi assess lang tu kada ka team bro pate kada napo super care kada kalau adan lupa ka team mangi jule mentai la aslam ni kasulong makani ka pate kada makaban kau kan sini perlu kata ngila poin sebukut kan ke jekran ke jongi bai doktor senang baten warjeri tengi skem ba pila syai bai de ba katru juga tai jongi ya kan ka tabi balale sini kong hakani ke jela ke jongi makani ru kalau hum kata ka kabuksian namata kinong pang mo bak kim don kam shu banle chadu shabar sha asam le nishki bai patki jela balile kan ka tabi number ba hangne po jela ke jongi mata kila la bale kan ka tabi procedure gila urban improve kan ka standard of health care kan ka jela jongi pulang kato la pos buku tinggi saya siapa pada pihak koi pada program kerja ik channel jono saja mah kublish bon kublish ajar wo ublay berkuipi bro kublish bon